Hak jingal kai Indian Football League haprenga Gokulam Kerala Persya ai kanam dhari haba phai shang na jingal kai baro artli ken hon kia khai da marshigul hadu bukut ka jingal kai hak jingal kai haprenga Chanmari Persya ai ka strine dedikan hak na jingal kai ka Chanmari kala khur nam job hadin bakalala ban pelem ya ka strine dedikan da ar lakawai hak jingal kai Indian Super League haprenga Mohammedan Persya ai ka Bengaluru haba phai shang na jingal kai ka Bengaluru kala khur nam job hadin bakalala ban pelem ya ka Mohammedan da ar lakawai hak jingal kai haprenga Chennaian Persya ai ka Kerala Blaster hak na jingal kai ka Chennaian kala khur nam job hadin bakalala ban pelem ya ka Kerala Blaster da shikul lanon hak jingal kai Serie A haprenga Juventus Persya ai ka Pisa haba phai shak na jingal kai ka Juventus kala khur nam job hadin bakalala ban pelem sok ya ka Pisa da saulanon hak jingal kai Bundesliga haprenga ka Kon Persya ai ka Dortmund hak na jingal kai ka Dortmund kala khur nam job hadin bakalala ban pelem ya ka Kon da ar lakawai hak jingal kai La Liga haprenga Atletico Madrid Persya ai ka Real Sociedad haba phai shak na jingal kai ka Atletico Madrid kala khur nam job hadin bakalala ban pelem ya ka Real Sociedad da lai la ar hak jingal kai haprenga Athletic Club Persya ai ka Barcelona hak na jingal kai ka Barcelona kala khur nam job hadin bakalala ban pelem salet ya ka Athletic Club da shigul lanon Maria gani shigul ka Barcelona kala yo ban Thep hak Minit ka ban riu phra leng bau yamal hak jingal kai FA Cup haprenga Manfield Town Persya ai ka Arsenal haba phai shak na jingal kai ka Arsenal kala khur nam job hadin bakalala ban pelem ya ka Manfield Town da ar lakawai hak jingal kai haprenga Chelsea Persya ai ka Wrexham hak na jingal kai ka Chelsea kala khur nam job hadin bakalala ban pelem ya ka Wrexham hadu ka extra time da saula ar hak jingal kai haprenga Newcastle Persya ai ka Manchester City haba phai shak na jingal kai ka Manchester City kala khur nam job hadin bakalala ban pelem ya ka Newcastle da lai lakawai hak jingal kai AFC Women Asian Cup haprenga India Persya ai ka Japan hak na jingal kai ki thele kai jong ka Japan kala khur nam job hadin bakalala ban pelem sok ya ki thele kai jong ka India hadu khadwai lanon hak jingal kai MLS haprenga DC United Persya ai ka Inter Miami haba phai shak na jingal kai ka Inter Miami kala khur biang ya ka nam job hadin bakalala ban pelem ya ka DC United da ar lakawai baria gini ki ar gol jong ka Inter Miami le yo man Thep leng bau ti Poul hak min ka khat nyau badu Lionel Messi hak min ka ba ar pheu nyau hak jingal kai Saudi Pro League haprenga Alnassr Persya ai ka Niom hak na jingal kai ka Alnassr kala khur nam job hadin bakalala ban pelem salet ya ka Niom da shigul lanot baria gini ki shigul jong ka Alnassr le yo ban Thep ashwa ban kut ka jingal kai kata ka Minit ko kendai peu plus san maleng bagan ke jing job ka Alnassr kala Kiew biang sya Kyrdan ka meningkom hakami ya khain point